Kakunhon kinong syat jasngi haki skol balatip kum ka all Jaintia Midday Meal Workers Union haka santarik urisao arja arpulai kila leit pensawai ki pliang jathli jongki hakmat ka office trekam DSEO West Jaintiles District kum kadak ban pensngau syaka sarkar bakim noni issue ban bam namarla hinru banai ki klamyo ya ka bainong ne ka honorarium. Hakani ka sngi nolor ka jingwan ra ki pliang bathli ya ki shamot ki siang ki ra ru ringkat ki plakat ringkat ki jingtho ki baong pan shat jai ki khna man la ka sngi haskol kam dei ka kam tremon ngobha ki noilam ka union bakanthop yu advisor UKL Pariat u Jerry Anderson shooting president bat ki wei kila yo lat ru ban pen sngoi ki jing e jungki hakmat ka sub divisional school education officer West Jaintiles District ka kong East Im. Tangila ikendo bat ka Madam's Aim kabay ka DSEO District School Education Officers jong ka batpay ya ka West Jaintia. Teh ka jinga keren jongi bat ka nila pan sngaw ya ka jing sngaw sing ka jongi ya lor pa kani bimyo ikani ka noriam kan riu panay. Namar ba haki Islam kala deb ya don ka jinga kendo meeting bat commissioner secretary jong education hatu ka porang bat Dr. Bidyar Tiwari. Pangilalap siyang ban yakran ban panbany no agani ka system ban siyo manong panay namar lada pila nag government ng Meghalaya kala ban ay kumni hadin sanre panay pan bat ya kapisa balem la pan ay manong panay te kata ngila pan singa ka nalorang taro ngila yatho ba ya kata ka deadline kabangi ah po kanlay trek niyo panay lada ka sarkar kam siyo baro an riyo panay ka basa kapisa na do panay April hado panay September nakaliang ga jongi ki kuk ki badan hajalam Meghalaya baro ngin perlong naga jingya ki ne ga jingya jingya keren naga khamtang e te halor gini nakaliang jong ga DSEO kala keren ong kala ong yangi bahkan saya tho ya kan ne ga jing e ga jingle ka jinglap ka jongi shaka state government haga joga poro ga karpat yangi bangin nang yaisha sakat to kanisngi wadam ya le ia kata ke kam ka jinga khi ham e namar ba ikermen nagaliang ka jong ka baka sarkar kan le ro hagini gisni kanwan te nagaliang ka jongi la karen sai ba ka jinga isa ka jongi kala long palat namar na do manswa kani ka scheme midday meal scheme na do arjar ar kala don hang ne manta da dap license ka PM portion scheme kala pang kala don po Meghalaya India ndre ngiyo i kamdan ka ero ka jing kala ndre tang ka jing le ban ya ki babon ki nong shadja ki dai ki thai ki long me kadai tang ka jing sha le ban teng yong kran cha ya ka ba padam la aban le ero ka ba ba ka ni ka PM portion ka dai ban sange ban traikam hajala Meghalaya namar na kani ka scheme ko bagalong manta artos nem tam kapan long a kapan long penlong ver ya ka pakhat ka perdan jong ki khatra duna khatndai hajar ngot ki kuk ki badan Meghalaya namar ngi seotho ngitip hiro baga jala Meghalaya ka jongi ngidai ki nong song snong hang ne sisen bang ida asim ban ka jingit khle ban pantrai kam hi kanu ka kam ngi ai na man sem met bat man sem ngi trai ndrai ka sarkar bat kam ju se pisa sakabo ka jing e ka perkhat perdan kan saban bor ka perkhat perdan kan don kan ikam government Meghalaya menta ka ong ba ngi haban paj ba ka mental health ka perkhat perdan ka jongi ka dai ban long ka ba khlan ndrai kumbalong kan next situation menta hakikuk baro kinong sadja bat kinoy kay sa ero ngiyo i kala long ka mental health hakini gi ngim ti ay bajia lada kan ikar kom trikam jong ka sarkar Meghalaya kalong kani garo te kata ka dai ka jing karen ba ka DSO te nagaliang jong ka still kadang kwa ba nginia pakhat ba ta mangim don porsyo tray ka kam no mangila apala jinga dai bat ka system kabaong system mat karukom seo yaga noriam shikikuk kibudan jala Meghalaya ngilap ba pawat ka share na central government kadong kandai peu sipeu na ka sarkar jala te kumbalong manta ha nagaliang sa ka sarkar jala kala pun keu yaga noriam na state share nagsispa nga si banai saka khatwai saka siaja total ang khatwai spa ka share ng yung government kandai tangi yung kata ka system galong ba ka sarkar jala ka don ka pisa nagataga sipyo ndray
balai ngimla man penbat ya kani ai lupa shwa na state government katai khandai pheu persen na khandai pheu na sispa kato kadai tang khandai spa ka dor jong pisa kadai ka barit compare kani ka enhancement tena ta kadau lada ka sarkar jalla kan siu lupa shwa ikani inriu panai siu shwa lupa ke pisa na state government kan sawan ka share na union government kata kadai ka system ko man penbat ndrai kumbalong hadu menta kani ka sarkar kadang abad ya kata ka share banwan na ka union government kat baga share jong ka nagadala kikalam kren ayo kata kadang yung panbay kani ka system sisin pa kani ka system kala ya kala dem kata ka system kani ka jing ya mi jongi siya ki office jong DSO ni nagaliang kikuk ki badan hajala meghalia ni la hasalong ki palong kani ka jo gurkom jing ki haban sai gi piliang haban sai gi siang tah po mairang ro ki ale hapo ka is jantia po cleariat kila is dang mantre kani ka joji ki balai ngila ikani namarba ngimla sha shu mdon thau mdon eiro nagata ka daw ngiong ngin palong daga sai gi piliang sai gi siang ngin pan sngo sokar jela ngim don e shu sisen bangila sai gi piliang ka pani bangila dukha ga daga jinge khi kalong habaro ka jala megalia bat kanang jor so lada ka sarkar kam an sngap ya kane ka jing terpat ka jong hawe be bakni ka sni ko mangi haban yami ko be ko kinong set jasni hagalama jeng ka all jantia midimil workers union kalong ka ko pelong ingi bangin yami madan ko be kalong ba aden ba ka sarkar kam siam la pensngap yengi lani kam siam la bo kam siam la khenkori ngi ko kinong set jasni ba hadu ndriu tli ki banai ka thlem siu ya kata ka bainong jungi ka bangi trei bat ka wai kalong ba sa ka wai ngi kwa ban bo akhmat jung ka sarkar ngila kum ka seng jong kinong set jas ngi ila bo ka deadline ba ha ka khat trik jong uni banai lada ka sarkar kam siu ya baro kini kin ndriu tli ki banai ki bangi la det trei nin pelong ka jinya ki ka ba he lani kin pelong ka jinya ki aslong ka hakalama jong ka old Meghalaya PM portion ti sakawai pat ke bang aku ban pak kani ke kubor sya du sya skor jong u chief minister bat chedu u prime minister jongi banaliang jongi kinong set jas ni kwa bat ni kerpat ya phi ba pin snga ba ban enhance ni ban pengkiu no ya ka honorarium jongi kinong set jas ni naliang jong ka union share titang kini ki light li ki bentang ibu akhmat jong phi ba pin snga ba ban pelaj no ya kin ru tli ki banai ki bangil dep tray bat kumjo ba lada phimla ban pelaj kini ka bah ka khalai trik ngikum kinong shet nyimban si ban mi madan lene ban ya kendo ulang ban ya pelong ka jing ya ki ka bakam he